e kublay ye pi waro ki kubor wa phala ki wakwa opens nyao chapi negajan mit wayap so ngut ki khna hadin wacha yu ki ha karel hey por wakande games ki ha ki mobile phone yong ki ha West Bengal te tons dangi cheki kubor so ngut ki khna ki wa em haper di khat le khat so snem irta da cha yu ki ha karel hey por wadang bangba ikande games ki ha ki mobile phone haluti rel ha katu kamet bibar ha Islampur North Bengals Uttar Dinajpur district da ong da ki official Neiliang u superintendent of police ka Islampur police station u Sachin Makar da ong u wa da em so ngut ki khna wayap hadin wacha yu ki ha karel ha katu kamet bibar ki wachong chnong da dep ki wo thlep ya ki met yap yong kini ki so ngut we mem uyo ki pulit ya kawon ka complain wayap kini ki so ngut ki khna uwi ne ki wa he uwakre ha kate karyal wis uwam kwa ukhana ye pertu yong o da ong u wa da em wa pantip yaki chaphang ite ijia ha chopra kawajngai kamwa san phau kilometer na ka New Jalpaiguri hey por kamwa chiphau waje image sanyaw ha katu kasngi bibar kibru ka sarkar na ka government railway police wa ka railway police force dayalai pansmat ki cha kate kathau wajia kamte weda tho yutip ki chaphang ite ijia tangwa da ongki kat walango wara mem uchem ki ya kawon kamet yap wedas dang biang ki uyatho hey por step hey wa da chem ki ya ki benta ka mobile phones ki wa da pia ha kate ka luti rel hadin naite da chem ki wa ki nong chong chnong da dep ki wo kan ria ya ki te ki met yap hey por wa wan ki pulit wa ki wakre kate ka railways ha kate ka chnong da chem ki wa hayung hasem yong ki te ki khna da dep ki wo thlep ya ka met yap yong ki tang yo light na ki postmortem da ong ki wakre kate ka railways katnis ngi du neibhah ka mobile games le da bon bha ki bru wayap kam kini ki so ngut ki khna le du nei daw wapan lai jing mut ware ki cha kate ka games wakande ki hadu wams nyau de ki tang wawan ka relle heiwa da yo ko uyo yaki waro so ngut hadu wadalakit lut ki wabru wa phone kamte hab yasendong bha i ye jing im yong i de neibhah ha ka games la yap le daw im biang daw yo biang ukande sachi sen tangwa hejing im wasakhiat wan chisen da yap te da kutwat mem extra life de i kam kini ki khna so ngut le da yap ki te da kut hi te du kini don hi ki khubor ki wakwa open snyao chapi yigi khubor da poi chwa kut e khuble ye phi waro snyao bha ye subscribe your new channel khnangwa yo pten cho phi yo yigi khubor wa phalla khuble chibon